India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka KSU Mawlai Circle ryngkat ka FKJGP bad HNYF Mawlai Circle ka la pynlong ïa ka program ban wah lama ïong mynta ka step jong ka 13 tarik u Nailar 2024. Ïa kane ka program la sdang ban wah ïa ki lama ïong na Mawlai Petrol Pump, ha kaba la wah ïa ki kali kamai kali shimet kynthup ruh ïa ki ar shaka kiba ïaid ha kylleng jong ka Mawlai, bad la wah ruh ïa ki plakat kum ka dak ban pynkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 3 snem jong ka jingshah pynïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew. La sakhi ruh ba hadien ba kitei ki lai seng ki la wan ban wah ïa ki lama ha shilynter ka surok ha Mawlai Petrol Pump, ki pulit kiba pynïaid kali ha katei ka surok ki la phet rieh noh, bad hadien ba ki lai seng ki la leit noh sa sha kiwei pat ki jaka, ki pulit ki la wan biang ban pynïaid ïa ki kali. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Biangbor Paliar ba dei President KSU Mawlai Circle u ong ba ka jingpynlong ïa kane ka jingwah lama ïong ka long ban pynpaw sha ka pyrthei ba ngim pat shym la klet ïa ka jingshah pynïap dusmon u Bah Cheris, hynrei ki dang kynmaw wat haduh mynta ruh. Tarik kaba dei ka lyngkhuh sngi khlad kaba lai jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Na ka liang jong ngi ki lai tylli ki kynhun sngewbha jong ngi hapoh Mawlai, naduh ka KSU Mawlai Circle, FKJGP Mawlai Circle, HNYF Mawlai Circle, ngi la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kane ka jingwah ïa ki lama ïong bad ki flex. Kane shi bynta ban kynmaw ïa kane ka lyngkhuh sngi khlad ba une u rangbah la shah shim ïa ka jingim jong u hangtei ïing sah hapoh Mawlai Kynton Massar. Ngi pynpaw ha kane ka sngi, ka dei ka sngi kaba sngewsih ïa ngi kum ka shnong Mawlai, ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad ngi sngewthuh ba ïa kane ka jingshah leh donbor une u rangbah, ka jingshah thad jubor ka jingim jong u haduh kane ka khyllipmat mynta kam pat don kano kano ka jingïoh ka jingbishar kaba hok. Kane ka pynlong ïa ngi ba seng ba ngin mih biang shisien ban pynkynmaw ïa ki paralok parasnam bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei ba kum kine kiei kiei ngim dei ban ailad ba kan wan jia hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ngi sngewthuh ba ïa kane ka kam ka don hapdeng ka jingbishar jong ka jingbishar ba don burom ka Meghalaya High Court. Hynrei kum ka seng hi bad kum ki kynhun bad kum ka jaitbynriew hi baroh kawei ngi ïai pynkynmaw na ka por sha ka por ba kum kine ki jingjia kim dei ban wan jia ha ki sngi ki por kiban sa wan ïa uwei uno uno u dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jong ngi hi kumjuh ki lai tylli ki kynhun kiba don hapoh shnong Mawlai, kata ka FKJGP Mawlai Circle, KSU Mawlai Circle, bad kumjuh ka HNYF Mawlai Circle. Bad ha kane ka sngi hi la mih ryntih hadien ba la pynbeit na ki lai kynhun ba ngin mih ba ngin buh ba ngin pynlong ïa kane ka Black Flag Day kum shi bynta ban pynpaw sha ka pyrthei ba ngi dang kynmaw ïa ka jingshah shim jyndat noh ïa ka mynsiem jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka, lehse ha ki pulit jong ka jylla Meghalaya hi. Bad kane ka sngi lehse kan pynkynmaw ïa ki paidbah jong ka jaitbynriew ba dei ban kynmaw kane ka sngi khnang ban pynïoh pat ïa ka jingbishar kaba hok na bynta i Bah Cheristerfield Thangkhiew bad kumjuh ïa ka ïing ka sem ka jong i. Te kane ka dei lehse ka phase one kaba ngi mynta mynstep ngi pynlong ïa kane ka program bad shibit ha ka 2 baje ngin ïoh ban leit buh syntiew ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba lai jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Te ngi kyrmen ba hooid kane ka kam ka la don hapoh ka ïing don burom, ka ïing bishar ba don burom ka Meghalaya High Court bad hynrei pat ngi kyntu ba bad ngi ngeit ba lehse ka court ruh kan ai ka jingbishar kaba hok khnang ba ki briew kin dang don ka jingshaniah haba ïadei ïa ka jingbishar bad nga ngeit ruh ba ka aiñ kam ju peit shiliang khmat ïano ïano bad nga ngeit ba na ka liang jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew bad kumjuh ka ïing ka sem ka jong i ngin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Report jong ka Home pynpaw ba ka dei ka jingbakla na ka liang pulit, bakla ïa ban tang kam ka ktien use of force. So kumno ba ka sorkar ym da ka pat system ïa kine ki pulit ba don ti. Oh, kane hi hooid, katkum ba ngi katkum ka report, haba ngi peit bniah katkum ka report, ngi sngewthuh ka dei ka jingbakla na ka liang ka police department ka bakla ka dei mynta. Ngi kane hi kata ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngi mih biang shaphang ïa kane ka sngi mynta. Namar ba ngi kine ki riew thangsam, kine ki briew ba shim ïa kane, ba don ba ka bynta ha kaba jingleit ban pynïap ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ki dang ïoh ïalehlut ruh ne khlieh kaba mynta. Ba ngi i ba ka pat don hi ruh kano kano ka jingpynshitom ne ka suspension ïa kine ki briew haduh ba ki khlem man mynta. Kane ka pynlong ngi ba ngin ïai dawa na ki bor khamtam na ka government ba ka dei ban shim da ki sienjam ba ka dei ban pynshitom ïa kine ki briew katba ka jingbishar ka dang ïaid hapoh jingshar ka Meghalaya High Court.